Nga ngeit ba kane ka dong ka area ka jong phi hangne baroh phi la tip. Nga tip ba phi la long ki nongkyrshan, ki nongtrei, bad nga ngeit ba ka party HSPDP ha kane ka dong ka thaiñ jong phi kam shym la long thymmai shuh. Sa tang katto katne ki khynnah kiba dang shu ïoh thep vote mynta u snem lehse, kibym pat tip ïa kane ka party, ïa kaba ngi tip ïa ka kum ka party sing. Nga la don ha kane ka party la kumba 30 snem mynta. Bad nga la kyrshan ïa kane ka party naduh ba nga rung ha kane ka party, phet na kane ka party. Ka dei ka party ïa kaba nga sngewtynnat, kaba ka don ka nongrim kaba biang na ka bynta ban ai ka jingshakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kaei kaba nga sngewtynnat ka long ba wat la kane ka party ha kine ki sngi ba mynta ka la nang hiar hadien jong ka jingkhlad noh jong i Ma Ïeit Hoping. Hynrei kumwei na ki riew rangbah kiba nga la ju don ha kane ka party, ba nga la ïabud ha kti ka jaka katba Hoping, nga la ïoh shibun ki jinghikai na une u rangbah. Ngan ïathuh ïa phi, une u rangbah, hashwa ïa kaba un sa khlad noh na ka pyrthei, long ïa kane ka ktien ba nga, haba nga don ha kane ka party, ngam ju don jingshun ïano ïano, bad ngam ju kwah ban kynthohsniew ïano ïano. Namar ba nga dei u briew, ngam pat dei u briew uba biang. Nga sngewthuh ïa lade ba nga long u briew uba dang don shibun ka jingduna. Namar kata i Bah Hoping i ong kumno? I ong ba ka jingim ka jong nga kaba nga shun ka dei tang ïa u Sukain. Ym don nongshun. Ngan ïathuh ïa phi ki snem kiba la dep baroh, ha ka por ba i Ma Ïeit Hoping i dang don, ka la don ka por ïa kaba i don lang ha ka sorkar. Na kawei ka por la ju don lang ha ka sorkar. Hynrei i la shah ïehnoh beiñ na kawei ka por sha kawei ka por. Ka don ka por kaba shisien lei lei, ha ka por kaba u bat ïa ka forest, ki la mut ban leit ha kato ka por snem ka 1996, kaba wan ka jingkhang Pumding, i la leit ban mut ban ïakynduh ïa ka sorkar India hapoh Delhi. Nga kynmaw kaei kaba jia ka long ba katba u dang shong ka pleng, ha kata ka por kaba u shong, u la shah pynhap noh ha Bring. Wat kat kata ka kyrdan ruh u khlem pat kren sniew ïa i Bah B.B. Lyngdoh. Kaei kaba nga ïoh ïa ka jinghikai kaba khraw na une u rangbah ka long, u ong ba haba ngi shakri ïa u para Khasi, kam dei ban ïakynduh, kam dei ïa ngi ban ïabeiñ. Kata ka dei ka jinglong jong u rangbah. Bad kaei kaba nga sngewtynnat ïa u rangbah ka long ba haduh ka sngi ka jingïap ngam ïohsngew ïa kata ka jingkynnoh ka jingbeiñ ïa une, ïa ïano ïano ki para rangbah kiba ïatrei ïa ka party. La ki don ha kano kano ka party ruh une um ju beiñ. Ba dei na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan ïaishah ha kane ka party. Nga ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha ba ki la don shibun kiba la beiñ kiba la khoh ïa nga ba long u Bah Nolip te u dei uta u party uba la shu long tang kum u snar uba shu ïasah bad HSPDP, baroh ki la phet. Nga ong ba kam lei lei, lada baroh ki phet noh na ka HSPDP ngan sah ïa marwei. Namar balei? Namar ba nga la ïoh ïa ka jinghikai na u rangbah. Bah Hoping u la ai ka jingshakri kaba bit kaba biang. La ym shym ïoh ïa ka jingdawa namar ngim shym la ïoh ïa ka majority ha kano kano ka sorkar kaba ki don. Hynrei ïa ka jingshakri u paidbah u la pyrshang ban ïada. Ba dei na kata ka daw nga sngew ba une u rangbah u la buh ïa ka jinghikai kiba bun na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba nga don ban ong ha kane ka step ka mynta, ba kum ka party da kawei ka jingmut ngi la rai ban ong ba ngin pynïeng ïa i Bah Polan, uwei na ki riew rangbah uba nga la tip, ba nga la mad ha ka jingim ka jong nga ba u don ka mynsiem ban ïarap na ka bynta ki paidbah ki jong ngi. Mynba u dang long u shakri jong ka council, la Thaiport District Council, u la pyrshang la ka jong ka kam kat ïa kaba la ei. Nga la ïakynduh shibun ki briew kiba u Bah Polan u la ïoh ban ai ka jingïarap, u la ïoh ïa ban kner ka kti. Namar ba u long u briew ba smat ba sting, u la ju ïarap khamtam ïa kine ki samla ki jong ngi kiba don ha Shillong, kiba kwah ka kam ka jam, kat ïa kaba don ei la ba la ei la i bor i la pyrshang. Kata ka dei ka jinglong jong u rangbah. Ba dei na kata ka daw nin ha kaba u la wan ban ong ba, Bah Nolip, ai ïa nga ka tiket, nga khlem da artatien ei ei. Nga la ong ïa u ba ka tiket ngin ai beit ïa phi Bah Polan. Lada phi wan na ka party ka jong ngi, phin ïaleh ïa kane ka election. Bad nga ngeit bad nga artatien ei ei ba ki paidbah jong ka Bakhuid ruh kin pdiang. Kane ka dei ka test na ka bynta jong phi. Kane ka election nga kwah ban ong ba ki paidbah sa pyrkhat ma phi. Ngi ka party HSPDP ngi dei ka party kaba duk. Ka party kaba ym don pisa. Kiwei kiwei ki ïakren da ka pisa haba ïaleh election. Hynrei ngi ka party HSPDP te ngim don pisa ban ai ïa phi. Tang ka jingtyrwa. Tang ka jingtyrwa. Bad ngi don tang kane kawei ka kular kaba lada phi pynjop ïa i Bah Polan ha kane ka kynti kaba mynta, nga ngeit ba ngim artatien ei ei ba i Bah Polan in sa ïoh ban ai ka jingshakri kaba bha na ka bynta jong phi paidbah. Nga ngeit ba i Bah Polan don hangne markhmat, ngam artatien ei ei ba lada i don ha District Council, kumba u la ju trei mynshuwa kum u officer, un trei kham bha shuh shuh lada ngi bit ban pynïeng ha kane ka kynti kaba mynta. Nga lah ban ong ba ki candidate kiba don mynta hapoh Mawkyrwat baroh kiba ïaleh ïa kane ka election, ngam artatien ei ei bad nga nud ban ong ba i Bah Polan u dei uwei na u nongïalam, u candidate uba biang tam uban leit hapoh District Council. Kiwei kiwei lada ki leit ha District Council, nga ai ïathuh ïa phi, tang ban tip ïa ki procedure, ki rule kumno ban ïaid ruh ka la shitom haduh katta katta. Bah Polan te nga lah ban ong ba i Bah Polan in shu khot ïa ki officer baroh ban wan bad ban batai ïa ki ban leh ïa ka kam baroh na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah u jong ngi. Long ba ïeit, namar kata nga kwah ban ong ïa phi ki dong ki thaiñ hangne, namar nga tip ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne ka dei ka dong kaba la ju kyrshan ïa u Sing na ka por sha ka por. Nga da kyrpad ïeit, nga da kyrpad ïeit ha khmat jong phi ha kane ka por ba sa shisien ale ngin ïa kyrshan ïa kane ka party, ngin ïa wer ïa ki paidbah kiba don ha ki shnong, kiba don ha ki ïing ki sem, kibym